ke Bible ke don ban ong hak be de bat kibriu kiba shong samla sa kiba shong marwei kiba long ki riu kan the kiba sa riu kan the ini pe kumnu apostol Paul udon ye ke ban ong hak be de bat kibriu kiba shong samla kibriu kiba dang marwei gesti menungkong jong apostol Paul si kinong korin kal nong gaban nyau kat khot ka bar po sanar pan riu wong hai ka dei bat kita ki the soti le ne ki rang soti le ne ki samla kiba shong marwei wong ngadon ban ong na galiang jonga ta de khot ka barusan khot ar riu ko ong gum ne ngamut ba ka bha yaki bakin long kumta namar kajing shitom hagani ka perthesngi ka bamanta ka bhayu briu ba un shune kumba ulong hani ka juk ka ba ye be kumne juk ka ba perkhat kumne kala don hajimut jeng kibriu ba lada sa marwei mlong lada shong samla sa marwei hado ka jing yap mlong don shibon kibriu perkhat kumta kham tom le ka juk ukhasi sorry ngau ka juk ka dusturu khasi ha ka dusturu khasi kala shong tendrai gini guru komnge ba ubri hui bat ka bri hui lada mdei ne gano no ka dao udai ban shong kha udai ban shong kurim te namar gani ka pressure namar gani ka jing ban khia na yeng ne sem nagi imlang salang nagi perlok perjor habangi pecah saudong jinging yo i barok kibriu ki le ya kata barok ka ba kumbaya yai lang pai ba kumbaya yai lang ka perthei kumbaya yai lang ka dustur so hangi ki badang marwei ki bashong marwei ki bashong samlai mo perkhat le de ta chai te ka don ka jing snow sha e no hakka imlang salang kadon ka jing snow sa din no ha yeng sem hak imlang salang teng teng le ki kimi ki kpa kimla panchu pech sa yo new khon ye gani khon bakin long kum ne namar ki la kala long pan ban ka jing ban khia ha yeng sem don ki khon ki bom bet ki bom da biang e hage thot met jang ki nang ta kim yo ban shong kim yo ban le lang kum ba le lang pai ba ki shong ha yeng ban tre ro kim la ki la kala long pan ban ke jingkit ba khia yeng sem bat ki kimi ki pa kim sultanat ye kani ki don kum kita ki briu harengan ni thoi pi kat kum naktin blai na bata ki to ki ba shong marwei ki bom yo kum ba let's say pi don ni ki thmu ban ya chi khmat kum ba yai lang ai ka perthei tang ba phim poi sheta pi yai long bai kum to kum jo let's say pi don ki jing sngorem ngani tho pi kat kum ne ki tin ublai bakam bakla ban shong marwei dei ka dustur jangi ka ba pelong ngi ban perkhat baka bakla ban shong marwei
upol nungkong ong kumni ong akwa ban pelai yapi ne ke jing ka bodon hane ke perthai kabha yapi lara pishong marwei tade ke dukot kabar penriu namar ke jing shitom jong ne ka ya jong ne ke perthai ke pamanta thot ar nyu ong te henrei leda la te ime bat ke tengah wat ye ke ban light no ken me light na ke tengah wat tengah show kemud kumni upol klem persya ye ke jing shong kurim klem persya ye ke jing bom shong kurim ong leda la te ime bat tengah leda medep shong kurim wat pelat ye ke kurim jeme hare leda 4 samla ye te ba me bat geno briu wat briu kata kamut bau polu ong mlong mani yele umta ini ya jikmat ngan penipi hare wat lada mila shong kurim ro mem shom la lepop balada kata ka seti lene rang seti kila shong kurim kim shom la lepop hare penban kiba kum kita kiba shong kurim kin yo kajing jenjar hakado hare nga perkat Shaphang jongpi nga isnei pi upol ong nga isnei pi bele ong ini tin nga isnei pi apostle Paul de bri botho yega testament ga ba thamai shiteng ga testament thamai de apostle Paul ubotho pat udei ubriu ubom shong kurim dan kerukom berkat jing beri ni unono beri bompat shong kurim dan hok ban hikai Shaphang ka longkha loman ka poika paman ka yeng ke sem Shaphang ka haga bede bat keni ke subject pi bakla namar apostol Paul de mu ba hikai bon na baro khoi kinong tho testament bathamai de apostol Paul ba hikai ya Shaphang ka marriage Shaphang ke shong kha shaman Shaphang ke poi kha poi man de apostol Paul haji sha ha ka bible boro go hi de apostol Paul but ude ubriu uba shong samla marwei ni sepej bale shong samla marwei ka daw hi gede gene namar bokwa ban shekrilot yo try kwa jing penwet nano uba hika Shaphang ke shong kha shaman Shaphang ke marriage ude ujisuru ukhlem shong kurim arngut kine ke ba hikai ha ka bible ke ba hikai Shaphang ka marriage de ki briu ki ba shong marwei ki ba shong samla marwei ki bom don yeng don sem ba kane kade pan perkat yapi ba kato ga ba biju berkat lada pimdon family lada pimdon long yelong sem pimlong ba bit pan hikai Shaphang ni ke no ka ne ke don haktin blai but ushikri jong tra udai ban la ban hikai ya ki subject ki ba per ka bible ka wen kita gede ka marriage so Timothy ro habo Paul thoyu ong medei ban ong gumta ya ki riu kan thei medei ban ong gumta ya ki rangba briu ki bolong ki dikon ki nong pek nong ki nong penya ya ka balang ki elder ki teman besan jeng balang mede man ong ki kum tam u Timothy de bri wala rangba ude khna samla apostol Paul ben shet ye ge jing ye kam jing sikri ye ge jing ka ye khtin blai ha ki liang baro kan thup de ya ka marriage ye ga kam long yeng long sem ga kam namar ka ne ge de ga subject ha khtin blai ngin place room Paul ong utaw ba shong kurim ukhlem lepop utaw ba shong kurim ukhlem lepop ubom shong kurim ro ukhlem lepop hare utaw ba shong kurim unyo e ka jing jinjar hagane ka do hani ka perthai ka pamata ki ba shong kurim so tho e kata ki bompat shong kurim kin chu tharai ba kalong tamo Henry ya kene ong kopra bangai bala pelengkot no e kapor ka sa tin do menta
Bagi kita ke bedon tengah kin longkum ki bom don show. Kita ke bayam kum ki bom yam show. Kita ke bekemen kum ki bom kemen show. Bagi kita ke bethet kum ki bom don kum ki bom don show. Bagi kita ke bependon kam ya gani ke perthai. Kum ki bom pen kam ya ka namar ka dur jong gani ke perthai kan ya jano. U apostol Paul Ukraine Shaphang. Ka jing longkot jong ka jing imu brio gani ke perthai. U ong kumne ka por kam don poringi bani khuslai bangin ya bangin khuslai namar ke jing jenjar ka bangi mar ene perthai u ong ka por kelengkot ka bapin khuslai ngim don por shislem shibun ene ke perthai ngidon ni ke por ka balengkot na ka ta daw nga ko pan plai pi na kini ke jing khuslai jing ne perthai ada long ka bala tu be shong kurim ton im no ku mo bom shong kurim kemut lada ka jing shong kurim ka pan khuslai ka pan jenjar pi tu wat ai berkata ka jing khuslai ka jing shong kurim kan pan jenjar pi pela shong kurim nai pelai shu itu kurim yo to kurim henrai im kum ki briu ki ba ka por pi ka longkot ne perthai pim don por ya ka ban ngosi ban im ha ka jing jenjar ani perthai im gum to bari khon ki im gum to hare da perkat ye ke jing im bakam dei ke balengkot na kata daw pidai ban sumar na ke bakhuslai Shaphang ke jing im kata dei ke bo apostol Paul udon umur ye ke banong utaw bethet tu un le kumbo klenthet utaw bayam tu un le kumbo ubom yam kemot ngim don por ban sngosi im don por ban entertain ye ke jing sngosi ke jing jenjar ni perthai namar ke por ni ke lengkot lada pi sngosi ke jing yap kan lap ye pi ke por sngosi na kata raw ye le kat bala banom sngosi ban yai ban ker na ke jing kuslai na ke jing jenjar ke bahani ke do tenga mon thot lai po ar ba pin long ki ba klem jing kuslai ke ta dai ga jing mut jo por ngem don por shibon ni perthai ka por ji pi long tan khnet panon kam hok ye ta ka por jong pi but ai ba ta ka por jo pi kan leit no omu bri ba sngosi ai ba wei ga sngi ka ba leit no kan leit ha ka jing kemen jo pi nga sngo tho e ka jing jen jar pi nga sngo tho e ka jing kit ba khya jo pi ying sem tang ba la da long kumno wat ai ba tho ka sngi kan sep ha ka jing sngosi jo pi namar ngim don por ba ne sngosi namar ka por jing ka long kot phim tip la nungin yap phim tip la nungin leit no ne perthai so Paul ong ngamon ba phin long ki ba klem jing kuslai utaw bom shong kurim uyai penlet jimut Shaphang ki e ki jong trai kumno bo un yo pan so phayu trai re uta uba la shong kurim uyai penlet jimut Shaphang ki ta ki e ro ki jong kane ga perthai ki jong kane ga do ki jong ga da ka jing em ka bamanta hani ka perthai singi bamanta kumno ban yo pan so pha hila ka tanga uba shong kurim ka jimut ji berkat ju ka le she ka yeng ka sem perkat hap an le yo perkat hap an le thet ka ta perkat hap ban ta do bru shong kurim ubam shong kurim jai udon laga por hakti ju ngam ong bo ubom don uba shong kurim ubom don por udon hi laga por udon higa iga por khti ju unang ban phia iga por taba long ka don ha ka jing per ko khrau padeng uba shong kurim bar bom shong kurim baro hi kirang ba bru lesung thoi ta par pol ong ubom shong kurim uyo por ban panlet jimut shagi ek ki badde ki jong trai uba shong kurim pat ukam duna ban plut por sho trai ngaklem omanga de apostol Paul ong ukam plet jimut chala ka tengah ukam plet jimut shigi khoni khti it is natural balong ta ka tengah bat ka thesati kimi per ka ta ga bom shong kurim ka yai plet jimut Shaphang kita ga jong trai bahkan yo long ka ba kentang ha ka met para ka mesim hari kita ka bala shong kurim ka yai plet jimut Shaphang ki ro ki jong ni berte kumno ban pensong bha yala u jong u tengah simple
ki me per ki don la ka jong ka ji ai pele jimut u bom shong kurim u ai pele jimut Shaphang trai u ba shong kurim u pele jimut Shaphang lau tengah la ka tengah tingong ye kene ye ka pen mento ye pi om bangan yo bo jing rem pi re naga banta ka ba itna ba pin shikri yo trai klem jing penwet naga banta ki bo shong samla naga banta ki to ki ba shong marwei u polo ong ngakwa ba pin shikri yo trai klem jing penwet wong ngakwa ba pin longkum ba pilom menta ba pin wat kurim sho namar ga por ga lengkot uang nam ta ki to ki beri ba kwa ban shong banom shong kurim kain mdei nam ta ki to ki ba kwa ban shong kurim don ki beri ki ba shong kurim ki pek po ki bom shong kurim kane ga dei ka jabing na khlau ta ga bible mdon jing bakla ka khlem he kalep ka khlem he class kane ka bala shong kurim ye ga bom shong kurim ka bom shong kurim ka don la ka jong ka jing ai ka bo blei u ai ha jing sha u pol ong kambha yo bom shong kurim ban yo shakri yo trai klem jing penwet upron kam tin kambha